Kublai pi ki viewers ba nong sinong jong ka jela jong ka ri khasi ka ba ye ka jogi te menta ka sngi khat ar beje menmit kalong ka ka khubor ka ba ngim saula ban pediang bat kalong ka ba ngim saula ban sngau tu ba hadu kat no ka jing jenjar bat ka jing mat jing ka ba kum ki no hikai ki badai kita ki nong psa ya ka jing nang jing start nong pen he pensan ya ki kun ki kiti ki jongi ki haban mat ya ka jing ha ka steng mit steng yong ki haban dawa ban yang nam ta ka hok ka jongki te lada kum kini ki wanji hang ne po ka jala jongi sa ka lawai jongki kun ki kiti jongi sa ka lawai jong ka jat penriu bat sa ka lawai jong ka jala ka sarkar MDA lada kamla ban ai kita ki jing dawa jong ki no hikai de ka ipat ka jing khmi lenti jong ki nam ta ban kentiu ya ka jela nam ta ka ban kentiu ya ka lawai jong ka imlang ka salang kham tam ngiyo kumno ka sarkar meklaya bat kumno ka jela meklaya kawan hatrai du habaya dei bat ka jing nang jing start te le sigi la ban ong ba ka ni ka dei ka wei na ki daw ki ba penlong ya ka jela meklaya banwan hatrai du bat kan long ka ka jing le ran ha ka ba ka jela meklaya kawan ka ba khadudu hapok kari India ka ong ba kamdon pisa napok ka jela Syai revenue ki badai ban yuak ke state haba ngiyoi dang ha ki dikisngi hapo ki kot kubor ba khat ar krur sarkar MDA ka sulum nagi jingkhai bi anyo doyong mentala da ha ka site yau katnu kanwan hapo ka revenue jong ka state badlada daily si benai kanwan katnu krur hapo ka revenue jong ka state te ngikwa ban bu ka ni ka jingkeli ba kini syai ka sarkar MDA ka bret bat syai ka bu menta bat ngidon hang ne bat kinong hikai bangin wan ban sakhi ya kata ka jing sa system ka jing lan la de ka jongki nak benta ka lawai jongki kun ki kiti jongi hendai kim ban se ba hab ban mi surok ban dawai la ka jong ka hok wat la ki hab ban sa ka mit ka yong ngidon hang ne bat iwei nong ya lam mo jong ka ni ka kenhun jongki nong hikai te ngikwa ban tip ka ka jing thmu bat ka jing angnut ka jong pi bat ka objektif ka ba pi hab ban pet mit pet yong hang ne po surok hakmat jong ka sekretariat Kublai shibun ba PS Lingdo na benta ka jingwan hiar jongki sini sa sekretariat steng mit ban interview ini bat ban ngaulam ya kata ka jing sya jinjar jongi ha ni kapor ti kadau hi ba ngihap bangin wan ban in tiamit hang ni hakmat jong sekretariat hakan ni kapor hakan ni kenti hakan ni khlemat ba kan ni singi kalong namar ba ha ka khat artrek jong ujemang nilayo banye kendu bat u Menteri Rangba jong ka jela u kontrak sangma. Bat habang ikendu ya u kontrak sangma ha kata kasni nilayo ya kata ka assurance na u ba ngin yo ya kata ka demands jongi kan. Te ngikeli na u bana u officer sarkar ba DP Walang ba haduk kanu teli kata cabinet meeting kidon kam ban approve ya kata ka demand jongi. Te kila ong lightly ke cabinet meeting kata ka ba long ki shushim lightly ki ong tang ka first and second cabinet meeting la dep tang ba nen ka sngi ni sham ba what hadin jong ka third cabinet meeting ru kam shim la jai te kumba ngila ong ha ki kot kuboro ha ka khat artrek jong jeliu ling ba ka open letter bangala tho show kontrat sangma bat ya ki cabinet ministers ni ong ba lada ka sarkar hi ka le menti bat kam sngap bat ka leklat ya kita gijing dawa jongi in wan hang ni khmat jong ka sekretariat bat ngin tiamit chi sendon hang ni bat ngin omki nang ni tat hadu pangilayo ya kita ki jing dawa ki jongi te kumta de na kata kadaw bangi hapan wan ban tiamit hang ni te kat nungut ki no hikai menta ki ba phia don menta hang ni te kino hikai ki bangi don lang ni menta te ki don kumbalai phongot ya ki ba nya thia hang ni kan te kadawi ba balai bangi kidan tang lai phongut namar ba kidan gitu ki badan ki khon ki kiti namar kani ka sinjam ka bangi shimru ka khamlong hakdak hi ban ngilong ru ki no hikai ba ke ban thiami tem dan kam bangin thiami lut baro te ki no hikai kin la bakin wan la shai te la shai gasngi baro ki no hikai kin ya wan ba kin ya samit angni bat ngi ngada ngi hab ban ya samit bat balada ka sarkar kampat ai kanu ka assurance nakaliang jong phinom sange ai kan kijing yakhi ba phin shong bat samit be jang ni hadu tat dayo ai kata ka te lada ka sarkar hi kam snap wat la shairu wala shisngiru ngingin samit be yang ni man la kasngi bat ngin omki nang ni tat hadu bangilayo ya kata ka jingdawa jungi bat ya ka hok jungi ke bangila dawa na ka sarkar ye kumbangi angmo kata ka assurance ndai shu ba ka assurance
Andai ni dawa bet nak sarkar bakin ai bet tak order kan. Namar bak assurance la adab yo. Hoi. Adab yo na dok artik jong jemang andai ngi update stang tak order lanu bak sarkar kan ai. Te pat ba no song sinong katu pila yo snau hi ka ei ka ba ki ne ki no hi kai ki ba e ki jongi ki ba ngila ban ong hang ne ba ki de kita ki resort bascam nam ta ka jela nak benta ka ribet ke jat penriu bat nam ta ka lawai jong ka imlang ka salang bat menta ka ei ka pangakwa ban apil sang ne ka long ba wat ki kimi ki pa la da pidon ka jing seu kia namar ba ki no hi kai kim dei ba ki shuan hang ne klem ka daw ki don ka daw ka ba beang bat kadai ru nam ta ka lawai jong ki kun ki kti nam ta ka pateng jong ki kun ki kti ki jongi ka ei ka pangakwa ban apil sang ne ka long ba ki kimi ki pa pidai ban yasno kti lang bat ki no hi kai keni ka senjam ka ba ki no hi kai ki sim ban samit ban yakhi ban dawai ka ta ka hok te lada nakaliang jong ikom ki kimi pa ni don ban sim ban talang bat ki lese nakaliang jong ka sarkaru kan don hi kata ka jing tip lem ka jong ki ba hadu bakin yoi ba ki kimi ki paru ki la don ban sim ban talang bat ka jing ka jing ya bat ya kata ka khia ka shon jong ki no hi kai bat ni la ban ong ru hang ne ba ka sarkar meklaya ka sarkar MDA kumno hi kinang ban perkat nam ta ki no hi kai namar ba ki ba syong ki ba hang te po assembly ki ba syong te po sekretariat haba ki snau tenat bat ki snau kemen la da ki dei kita ki ba fil matrik bat ki ba fil kelas 12 long hakan ni kadur wat ki pat ba nong song snong utau responsible citizen ka ba ngadon ya ka kamram bat ka hok ban keren ban IP ka awareness ya kem ki kimi ki pa la da pikwa ba ka lawai jong ki imlang ka salang pikwa ba ka lawai jong ka ribet ka jat ben riu pikwa ba ka lawai jong ka jela pidai ban snau thu sai nang ne sakmat ba balai ki no hikai ki hab ban pejmit pejyong le singila ban ong hang ne ba lada kita ki nong mikmat ki legislator ki jongi ki riu phongut ki ba syong ne po sekretariat ki ba syong ne po assembly ki don ne ka jing tip lem ki don ne ka jing seu khia nak benta ka imlang ka salang nam ta ki kun ki ti ki jongi ngathrai kanum jin dalapoi ba ki no hikai ki hab ban ya pejmit pejyong kum ne te pilas ngau thu hi ba ki ba syong bat ki ba don hang te po sekretariat ki ba don hang te po assembly ki dei kita ki briu ki ba khat tang nam ta ka self interest ba perkat tang nam ta ka jing mentoi simet ta ka daw nila ban ong hang ne bagi dei kita ki ba sus ngau kemen da ki dei kita ki ba pas bat ki ba fail matric te nang ni sakmat ni hap ban ngau thu ya kan ne bat kom ki kimi ki pa ni hap hi ban ai ka ti ka mon ti ka diang kan ni kam dei ka lawai jong ki no hi kai hendai ka dei ka lawai jong ka jat ben riu ka lawai jong ka jela te ku blai sibun ni pi ki pat ba no song snong ki bala sa sistem ban ya pej ya kan ka jing ya sa sistem jong kini ki no hikai ki ba ye ki jongi lingba kan ka video ngawan ra sapi ban ngi kermen scam ba napdeng jong pi ki pat ba no snong pi don hi kata ka jing seu khia ba ye dei bat kan ka benta te khot kerpat ya pi kum uwei na kita nong song snong ba don ni ka jingkit klik nam ta ka imlang ka salang ngas ngau ban pha kan ka kerwo kan ka khubor sabaro ki pat ba nong song snong sabaro ki kimi ki pa jong ki khna school bangi hap ban ai kata ka ti ka mon ka ti ka diang banya sim benta banya don bentalang bat ki nong hikai ki ba e jongi khnang ba ka ri ba ka jat ben riu khnang ba ka jela jongi khnang ba ka lawai jong ki imlang ka salang kan chingan te khublai sibun ngin sai kandu pat ha ka wei ka video